Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Patkat bang ngidap puson hakano ka dur ngilaban pelong ya kelonging longsem jungi kong ka bening. Hakabang ilayo ilut ya ke jingtun ha jungi. Hakabang ila puson hakano ka dur ngilaban penkoid iveya iveipa. Hakano ka dur ngilaban penkoid ya ke jingmong jung iveya iveipa. Hakano ka dur ngilaban buram markelya. Hakano ka dur ngilaban yasnautulang. Hakano ka dur ngilaban kentiu iala ki ingka sem jungi sha ka jingit ka jungotrai nginang puson menda. Hakano ka dur ngilaban penjanai shushu ya ka longing longsem jungi. Ko himen ko para yake session balade ngala ka daw yapi henyu teleke benda kabang iha ban usian banak penjanai ya ka jinglong jungi ingka sem. Berhagane ka session ngakwa ban kedau yapi ya ka jingkar dor jong ka jingim badutrai ka jingkar dor jong ka jingim bad ujisu ya ka jingkar dor jong ka jingim bad ka jingtuwai haban nilong kiingka sem bapai sha utrai rengkat badupa rengkat bad ka kami rengkat bad kikun nagabinda kano ka jinge nagabinda kano ka jingdon kam jongi utrai ullong kinrad jong kum kita kiing bad banang puson shushu yakane ka benda ngako ban yalam ipi sha ka kitab sirak ka baar baning kong ba kitab sirak baat hengi uter pi uba tien burom ya utrai to ap ya ka jingis ne jongu hey what pai kendriang yo piklon pi ke bating burom ya utrai to shanya hawu bat ya ka bainam pinam pep banyo pi ke bating burom ya utrai to kermen ya kiye ki babha ya ka jingsuk bakalan kot bat ka jingis ne ko himen ko para ke jingteng buram ya utrai ka pelong yang iban shania tili telan yahu ke jingteng buram ya utrai kanang pelong yang iban snongo ya utrai bangin senang sautu Deina mangajung utrai ngidon ka jingko ay jingkia ngidon ka jingkerku hakiinga sem shisin kala don ka kaweka jingya keren jongki engineer jongki computer ha kaweka company kaba don haso barha kata ka jingya keren don ki computer engineers ki ba tre ya ki kam hai ka kardan kila pen paw ya ka jinge ka jonki but kila on ngilong ki bru ba tre shitong ngilong ki bru ki ba pellut ya ka por jongi baro naga benda ka company naga benda ka tulop naga benda ka spa ngilong ki bru ba layim nagabenta ki kam kabala pen kam ti nagabenta jongi ngila longro batrei slam nagabenta ka company ngila longro kiba wat ya kalat kalindi kumno ban penro ya kaspa ba kadu kadwai ki om minda ngila long kiba kam timmen kapisa ka tingka ngidon Henry nis ngautu ngimdon jingkoi jingkia Henry pala kia ka jingkoi jingkia ngim don jingsuk mensiam ngis no bangi pelut kai ya ka jingim jongi naga benda ka pisa naga benda ka jingtre menda ngis no tili ngis no terkam hapo jongi namar bale habade kapor bangi de ben pelut ya kapor jongi baki inga sem ngila don ha ka jakat tre jongi habade kapor bangi de ben leit mane ya utrai ngila don ha ka jakat tre jongi
haba ki paralok jangi ki kot yangi ban lekai ngiladon penban haka kambini haka jakatre nama ngila peleu jingmot naga benta ki jingtre namar ka jingtre ka penyo hangi yaga tulop ki bakam hai lada ngila bentre extra time ngila yo kam hai ka tulop ka jingsiu naga benta ka jingsiu ngila pelot ya ka por minda ngi babe pangis ngoto omdon kano kalashu wat ladang ngi babe namar kalalong ka badir ka por ko himen ko para kane kalong ka jingol jom babon ngot ki beri lese pi ki bas ngap yengaru piru pidon ga jimbabe naga benda kalong yeng longse naga benda ki kon naga benda ka imlang salang pela pelut ya ka por duna ba ka por ka ba pela pelut naga benda yalade naga benda ban te ya ka jingade jompi bado pele bonsin ngipoy shakum kane ka jimbabe kaddu kadwai enda ngilakam timen haba kikijajungi kim kongushu haba kikti jongi kim kongushu haba kikmajungi kim kongushu haka kumbangilong samla kammejongi kam kongushu haka ta ka porngin babe ngilayo kamai ayu ngilayo mentoy ayu da kon kane ka jingim kabamangiyim kane kalaban long ka jim babe jongi bonsi bon ki bari ki babe but ki ongkum no ladang pelot sa kindiat po ban penyajan ya lade bado bele kalong ka baba shibon hendra menda ngasa ha ke jing kording don ki longing longsen ki babe kumne namar bale ha ke ne ka juk ka ba menda ke jingale jon bon ki longing longsen kalong ban penyo ya ka ba bhatam na ga binda ki kon ki kemi ki pa ki aleshtom ban penyo ya ka ba bhatam na ga binda ki kon best education ya ki school ba bhatam ya ka gym pule ba bhatam ya ka gym bam ba bhatam ya ki jang ki ne ba bhatam ya ki ying ba bhatam ya ka kali ba bhatam kumda ter kane ka de ka jingalej ni kwa banyo ba bhatam ha ka jingim jo henre ka jingma jogi hapadeng kane ka jingale jongi banyo ba bhatam kalong ni klat banwat yau ba bhatam ha ka jingim jongi ni klat banwat yau ba bhatam ha ka jingim ka jongi mano bade ba bhatam ha ka jingim jongi ude ubale kumba kele yau ta ukun rispa kae ka jingba kabang ade banle banyo jingim bam jikku kae ka ba bhatam ha ka jingim jongi kae ka ba bhatam ka bangi de bandon ha ki ingasem jongi ngang iskem bade ubale uba bhatam ka bangi de banai ki kon ude ujisu uba bhatam uba ude bandon ha ki ingasem jongi ude ujisu kalam ujisu babhatam ni wat ya ki babhatam ha ka perte ni lut na dong shadong hendre ngila dono yala ka mensiam bonsin ke longopa ke longkomi ya ki kon samla ki dam wat ya ka babhatam hendre ki kalat ban lap ya u babhatam ujisu bona pedeng jongi ni im kalam jisu bona pedeng jongi ni im kalam ubale hoy ni kon ya lade kristan ni kon ya lade bange henre bonsin ya ka jingim jongi kom ki kristan kalom ba blem kalam ai burom ya ubale kalam ai ya ka kerdan baning kong ha ubale khatnang ut na pedeng jompi pila ya ka kerdan baning kong tam da ya ujisu hapadeng ki jimbon kam jompi hapadeng ki jingale jompi ban hikaye ki kon hatto pila hikaye ki kon ban yit ya ujisu bon
ki longing long sem hakene ka juk ka bakirki ki pello dia ka por jongi naga benda ban pensta dia ki kon ki koloiro ban penpep ya ka jing duwai ya ka jing ya seng ya ka mas bakoi naga benda ki kon ban pa ya ki tuition lese kam dame ya ki badon hagi sor kumjuru naga benda ki kon jongi naga benda ban penpiang ya ka jing ton ka met jongi kon ki koloi ban penpepro ya ka jing duwai kane kalong kabamatam kabalaban kata ya ka jingem jongi naga benda ka pule ka puti ngikiar naga jing duwai ladangi shong duwai lese kan kata ya ki exam jongi kon don gi jim parkat ha kane ka dur ha ka longing long sem jongi don ro ki beriu ki berkat ban im ban kamai spa ha ka jingele jongi kamai spa kim ken kordor ya ka jing duwai kim ken kordor ya ka jinga de jonki ba duble ki koloi ban le kano ka kam ka ba pojai ban your rispa ki bu shiliang ya uble nangda ki bu pedeng tu ya ka spa ya ka jing snowba ha ki inga sem kano ki inga sem balabu ya ka spa pedeng tu jonki inga sem kita ki inga sem kin sajad kino ki inga sem ki kalat banai yo jisu ya ki kon jongi kita ki kon kin sajalenti yanda kilahe lasan lese haba ki late pule shawe namar lada pilaban penti dia ki tiar baro haki kon but kelampat dia ya jisu ha ka jingem jongi haba wan ka jinge ha ka jingem jongi haba wan kino ki jingya kulmar ha ka jingem jongi haba wan kano ka ler jonga jings no kutlan ha ka jingem jongi kim don shu bor ban yale parsha ya ka bor ban yale parsha hakamat ka jinge jongi kalong ka bor chungu jisu kansa yalam yaki shaka jingja penpan bon gi kimi pa hakane ka juk ka ba menda ki klat ya kane ka benda haka jingem joki ban hi kai yaki kon ban binji ya jisu naga benda ki kon ko himmen ko para ni don kam bana yaki kon ya ka babata bade uble bade ujisu haka jingem joki ko himmen ko para nide banlong ke ba perking ka ba yade bat kane ka benda na ko ban kendu ya pi longing long sem baro to long ba koloi ban duai halaka longing long sem jompi naga rengkat bat ki kon pide banlong ba koloi kumno ba pelut katsan hadu shiteng kanda mankasni hayinga sem rengkat bat ki kon kiti pide banlong koloi kumuppa ban wan pai shaying ha ka por bala bo ban duai pide banlong ke kemi bapendep koloi ki kam ki jam baro jong ki inga sem ban bu keloi ya ka por ban duai namar ni kum ki longing long sem nginang ban bu keloi ya ka por jongi ladang idon ki program ka bangis ngawtan na ka tv ni koloi ban pendep ki kam baro ban ki koloi ban sham hakamat ka tv ne mobile phone ban pay ya ka namar ngis ngautanad ya kum kita ki program kenre ko himmen ko para haba po ya ka benda man duai hakinga sem ngis tam banong ngis ngia ban duai kenre ngis ngautanad ban paid ya ki program bala terwa da ka tv ban pen ngautanad ya ki kemat jongi Henry kendai ya ki benda ka ba pens ngautan nan ya ka men siam jongi kane kalong ka jimma jong kane ka juk kibrio ki kendai dia ka jing duai ka ba pen rius pa ya ka men siam ka ba pens ngautan nan ya ka men siam naga benda ki baro ka ba pens ngautan nan ya ka do kane kalong ka jing stang jong ka jing chot jong bon ki longing long sen ko himmen ko para ngakwa ban keren happy kindiam syapangka science kabatrekam habang ilong gibaduai haki hingga sen ni baro
lesen buna pedeng ki kimi ki pa longkami ki bayau reta lese pimpat pule haka school kumba pule ki kon japi henre buna pedeng jogi kon samla bat ki kinna ki tip ba ka science ka hikai ye ka ba kerpa kaya kata ka ketin kalong ka sur ka ketin ka bangi keren kalong ka sur minda habang keren ya ka ketin kadon ka sur kala poi shaka video recorder nanda haba pe play ya ka video pinang yusno ya ka sur jonga ngakeren ya ka ketin bad ka ketin ka kalalong ka sur bad kata ka sur ka room hage score jambi kane ka sur kalong ka bo ka sur kalong ka bo ka ketin kalong ka bo bad ngitip ka bo kabor jong kene ka ketin ne kabor jong kano ka kam la shuban penjot kene ka long ka science kabor ka don be ha kene ka mariam bad kene ka trekam lese ka trekam ha ka rukam negative ne ha ka rukam positive henre om don mano balaban penjot ya kabor jong ka sur banga keren kane ka sur banga keren kadon hangne hakane ka atmosphere om don mano namarkan kella sha kamwei pat kai bor ka energy ka kella long da kawai pat ka energy kane ka long ka jingi kai jong ka science ko himmen ko para ngila ban perlong ya kane ka bor da kawai pat ka dur ngila ban pendon ka bha ya kane ka sur ya kane ka bor ka badon hakane ka maryam lada de ka bor janga sur lada de ka bor janga ti ka bangi trekam lada de ka bor janga lada de ka bor jang kene ka ler ka ba saudang jangi don bun jat ki bor ha kene ka perte ka ba mangi im tingila ban pindon kam bha ne ngila ban pindon kam basni uro ya kene ka bor te minda haba ngakren ya ka tin kala lang ka bor bad kene ka tin ka ba ngakren kadon minda hangne hakene ke mane haba pitem ya ka youtube kata ka bor jonga sur ka banga keren kastang ban trekam haki inga sem jampi pi ke bas ngap yanga kastang ban rung lamba ka skor jampi kastang ban rung lamba ka met jampi ru kan kijit ya ka bor jonga ne ka sur banga keren ba ki kama jampi ka yoi ya ka dur jonga bat rukam banga keren ka kijit ya ka ta ka bor bat ka kenro jong ki in jampi ro ka kijit ya ka bor jong ne ka ketin banga keren kaya ka ban sajia kabba pitem ya ka ne ka jingi kai kene ka sur ka banga keren ka stang ban trek kam ya ka kamera ba pisang ya ka inga ba pisang bat ka trek kam ha ki buri ki bas ngap yanga ha ka trek kam ha ka met ka par jompi naga ta daw habang idon kano ka jing duai pen koi ka bible convention ya ka retreat won ke buri kiyo ka jing koi jing kia ka ba ki shong ban snap ya ka jing yala bale ka metru ka kijit ya ka bor jong kata ka jingela ka ketin nama ka bor ka energy ka trekam ha ka rukam baper kam dame lada de ka bor jong ka ketin ubele ka trekam ha ka rukam bapella ha ka jingim jongi tenaga ta ka da ko himmen ko para haba kino ki ingasem ki shomban duwai ha ki ingasem jongi ki duwai da ka ketin ubele ki duwai rosary ki duwai jingisne jimble ne ki duwai kano ka jing duwai ka badon jingede bat ka tinu bale kine ki jing duwai ka bangi pellong ka kilalong ka bor ha ka ta ki ingasem ka kilalong ka bor ha ka jimbo jimbar ka jongi ka kilalong ka bor ha ka met ka pa jongi bananda kane ka bor kalalong ka positive energy kane ka bor jong ka jing duwai ka kilalong ka positive energy ka kilalong ka bor ka batte ya ka jingim jongi ka batte ya ke badon ha ka ta ki ingasem ka batte ya ka ler ba saudong jongi ka batte ya ka kenro ka batte ya ki jing tung baro ki ba saudong ka
te load but ka kelalong ka positive energy ya ka bor jang ka jing duai kalong ka positive energy ha kinga sem baduai nakata ka daw ko himen ko para ngidon kamban sumar bharu ya ka tin ka bangi kren ha kinga sem lada pelongi jai beriu jai kinga sem bakren barabor ya ka tin basiniu lada pikren barabor ke tin batat burom yekiwe kay kabadang jia hakum kita kiinga sem kadang te negative ya kiinga sem kadang pintre kam negative haki bas ngap yepi wad lada kilong ke bakalud ka met ka kijit ka snam ka kijit ya ke tin ka kijit ka shing ka kijit ya ke domet ka kijit bananda ka tre negative nakataka daw don ki inga sem om don sukka sign habang ilay turungru haki inga sem bam don kabor jonga jingduwai haki inga sem balle barabori ki kamsniyo di buai krensniyo krentad buram yakajia barabor dam bitaria paramaki kum kata ki inga sem ladang ilay turung ngin salapayu ko ka kum kita ki inga sem tangka ka negative energy kaba kijit ya ka jingkoman na ki ingasem ha ki ingasem badon barobor ya ki kamsniyo handa baro ka bor baba ki kijit no but ka kelalong ka negative energy nakata ka daw ujisu ulaki kai ulakaran ha ka gospel jongo ya anis kaladon ka jingshai henry ka jingdum kala persyang banjob ya ka bonsin ka jingshai kadon ka jingshai balong ujisu kendreng ngilong ki pa yi barabor ka jingdum kalalong ka negative energy habang indon jingdu wai ka ki ingasem kai ka badanjia ka borjong ka jingdum kan stang ban senshar no ya ka atmosphere ya ka kamera tia ya ka kamera shongkai ya ka kamera bam ya bar ro saudong jong ka ying hakum kita ki ingasem nginum lap kano ka jing seiso tekane ka long ka science ko kimen ko para kaba ngireban sngabutu habang ikren siapa ka bor jonga jing duwai te kan sajayu haba ngilong ki ingasem baduai lang haki ingasem ka bor jonga jing duwai ka stang ban trekam ha iwei pa kasur ka bamina ki kon kasur ka bamina upa kasur ka bamina ka kami kasur ka bamina ki bakam yaw lase ki kimi ki pa ya pa yi ki me yi ki ba shong ha yin na ki ne ka jing duwai kala teno ya ka we ka borba saudong chongata ki yin kadba mi ya ka sur jonga jing duwai man kasni na kum kita ki yin kabo jong ka jingdom kan stang ban pet no nakataki kabo jong ka jingdom kan pet kran nakataki ingasem kabo jong obamen kin pet kran nakataki ingasem ya kabo jong ka tin basuni baro ka ba pikran menshua kan stang ban pet kran kumba pi bret ya u mau hakapung kan sejayu suki pasuki pensenang yoi ya ka ka stang ban yai kawe hadin kawe pa hakata ka dud haba ka borjong ka jingtu wai ka stang bandrung na kata ki ingasem ya ka jingdum baro kin pet kran kumba pe berat ya ka sabun ha ka umru pila ban yoi ya ka ne ka badang kia kane ka long ka borjong ka jingtu wai ka balaban trekam ha ki ingasem jongi te ko himen ko para nidon kam ban te ya ki ingasem ha ka ne ka dur ha ka borjong ka jingtu wai ngako ban karang haki beriu kiba on dan kamban duai pide ben snobutu haba pis ngabja ya ka borjo go bamen stang ban trade kam hakum kita ki ingase haba pilong kiba salia ban kot ya ubole pikot automatically ya ubamen ya ka jing snap jar jompi ban kot ya ubole kalong ka jim manjur jompi ban pediang ya ubamen haki ingase ya ki ingasem bas ngap jar ya ki ingasem bam juduai kin mau ya kane ya ka jing snap jar jompi ya ka jing chai tu jompi ban duai ka ki ingasem ka pidiang buram ya u bammen pen ban ha ki ingasem ya ka negative energy kala stang ban ro
Naga taka daw ko himen ko para ngila penslor na kabalang ban pelong ya ka jingya sangying kabamot ya bun pai ki wan rung haying jampi ki druai ki kemen ki pule ki tino bale ki duai lang renggat bat ki kinnung kinna kilong kinna ki kun samla ki ramba ki longomi kalong kabate kata ki hingga sem kabor jong bon ki baduai jisu langong kabadon arngut ne laingut ki baduai handang adon Rengkat bat ke jing tu wai jong ke longing longsam shimet ngidang yoru ya ke jingkurku nagata kadau haba we father wan ban duai haying hadu katno kata ki ingasem kanang yo bor pire ban sautu kane kade ke jingmut jong ke jingkurku yingru man usnem ngidon ke jingkurku ying sni bok minda usnem im badio ban le namar ka covid ke jingkurku yingru kade kaju ke jingcia ka bor ka traikam jingkur ku ying kalam ka positive energy ka ba wan rung ha ka ta ki ingasem ya ka bor jong jisu balami pa ya ka bor jong jisu balami pa ka wan shaki ingasem lemba u pensle jong utrai tenaga ta ka daw ko tra ko himen ko para ya ka jingkur ku naga ti jong lindo kalam ka ba kongsan bonsin ni osno donru kiba pa kerku ya kiwe henre katga jingai jonga kade ka jingkur ko jong lindo bala pensle kadam penku ya kayinga sem na baro ke negative energy ka badon hapo rengkat bat kane ka jingduai shimet hakiyinga sem rengkat bat ki kun kiti rengkat bat ki mi ki pa nangda naki posh akipo ya ka jingduai jong ke snong katao ya ka balang snong haba ki van hapo ke jingelam jong ramba balang kine baro kilong ke batte ya ka longing longsem kine ki kambaro kilong ki rukam bangi beno ya ke negative energy na ki hinga sem te minda pi bishar mapi ka hinga sem jompi kalong ka bakumno piko ban pelong ya ki hinga sem jompi kum ka beneng lese tanggalong kumi marwe ka shong duai hato kalong ka bor hoy de ka bor henre haba upa ba ki kun ki om sa duai mapi marwe ngibun kampalat hadukat no ngidang pen perang ngidang ailat ya ubamen ban shong henre haba baro mangi kibadon haki ingaseng kibayat trelang haka jingduai ngi pen pao peni khau ubamen ngilong kibayat tali memem don bor kin diatru haki ingaseng haba ki ingaseng kibala pra kibala jot kibam sotan na ban duai kawai keliang ka kemi ka shong duai kawai pat keliang upau shong ban dikia kawai pat keliang ki kun ki shong ban tem mobile phone ki le ya ka mobile games hadukat no ka jot kum kata ki ingase pesmotu ya ka ne ka benda banga kermen be pi baro pi kibas ngap yanga nam pentrekam ya ka ne ka positive energy jong ka jing duai man kasni haingasem duai rosary ya ka Maria Teisoti what nom like ya kalam duai rosary Maria Teisoti pule na ka Bible shilino namda ruai ka to kan no tiliki jingruai lada pim la possible kane kade balong minimum jing duai ka ba pe de bandon haki ingasem jing duai rosary ya ka Maria Teisoti jim pule na ka tino balai bat ka jingruai lada pikam kerloid pot senang at shushu ya ki wei pat ki jing tuai ko himen ko para ngakwa ban ker padi pi wei to long ki ba koloi ban kela ka bamut ublai un sakar ko yapi ublai un pensla yapi to long ru ba koloi ban share lem ya ki ne ki jingi kai jonga penslor ya ki wei ru ban snap knamba kahinga sem jongi kan kelalong kahinga sem badon shisha ka burom bat ke jingkar ko trai jesu kar ko kar do yangi vai pai vai pelong yangi ban i yame ya ka jing do wai pelong yame ba kong san jongi hinga sem jongi ublai badon bor baran kar ko yapi uppa barukon badomen siem bakoi amen